Kahanyu Tribute Council HWC kakadau baka section nyu paragraph iwe jongka Assam Cartel Prevention Bill arajar apuwe kalong persya ya karti suncar kari India namar ka kam kahi nakwe gejela syakwe pat kahap akalis pasau puar ka union list jongka knet kebahnyu karti suncar. Habakran sekilat thai kubor hadien ke jingwani kendo yu sembut metirang ba ke sorkar jelau ba prestun tensong badi kmi yaktenat animal husbandry and veterinary uba Robert John Khajarin uloong ba omdon ki jela hakari India ki bala banbu undon hakakam khai pateng nak wei ke jela syakwe pat lai tangka parlimen uloong ba kani ka bill kat kum katek section kala kedau ba unu briu umla ban ket ni khai masi klem ke jingbet ni permit syaki wei ki jela leng ba ke jela Assam uloong kani kan kata ke jela maglia bat kunturu yu sembut metirang ba bantuklar halor kani bentang section new jong to bil kalong aba kata hadu kata ya ka jela ka jongi section new jong to bil ka ong ba lada kadan unu breu ba kit yi jingri jingdok kum ka masi bat kamuj na ka wei ka jela lingba ka sam sya ka wei ka jela di pan jingbet na ka so sam ka bumut lada kami kliam ta ka kit masih na Bihar na Jharkhand na wei na West Bengal de benio jingbit suana ka Assam batan poya ta ka masih la ne kamuj syaka jela jimi baling yong ka masih ba kamuj namar ka jing regulate jong ka Assam ha ka ni ka bil kam de ta masih ka thup lu ya ka ko ki muj lu te la pe ka schedule tu akan sai ki masih bat ki muj ki ba kan regulate ka ta de ga wei ka banta ka ba jong to bil ka bakta ya ka jela ma khlia ka lomba kadon ko ong ba ye ki bakino kino gibru bakwa ban di ya ka masi bat ka moy na Assam syaki wei ki jela ka soka Assam kam sya la da kata ka jela kam dangi ki an ki bayandai si ka bomut ba ladangi la da ubriu na mekhlia uthit masi na Assam ka mekhlia ka habia da shwa ye ta ki masi ha mekhlia ka Assam ka sya bandi ta ki masi na Assam syaki wei jela thì kata tadi akan don ka benta ka ba kata ia ka celah ka jungi hadu kata ka benta ka benkong ka bakta yani haga jing suthu jungi ya tu bil kalong nengkong ka ni ka anya ka sarkar Assam ka section new jong ka sarkar jong tu ka bil kalong ka babi anya haga berarti peniat rekam ka India namar da page haga list ka basau QR jong ka 7 schedule jong ka concern dari India ka interstate trade and commerce kadi ka subject jong ka parliament kam di ka subject jong kanu state government kanu state government kamla ban senaan halor ka interstate trade and commerce kumnu ka Assam kan tuklar ya ka trade hapring kam khlia bat ka Bihar ne hapring kam khlia West Bengal ne hapring kam khlia bat ka state kumba kalong menta lada kadon ke jingkit ye ki masih ni kisiar ki belang kisnyang nuksa na West Bengal ka West Bengal ki issue ba ya ka transit permit sya kata ka receiving state kam ban panjing bet na tek state ki ba ya nanti lada ka Assam menta ka ong bahaban panjing bet na ka Assam ban penpoy ya ki mar ka mekliaro kala ban ong bakano ko mat bami na Assam kan poy hasil syarah ban panjing bet na ka mekliar kami clear kala ang ba kino ki mar pikit na Assam penpoy hapo Manipur ni Hanagalan la ni sa Mizoram piet nang ba kami clear di ban panjing bit na kami clear tikani tikan poy sya ke ba andon ke jingnya musi adan ba ka ba kham mensau kalong ba ka jing persyang jong ka Assam ban kemen desi pat Hindu jong ka jala Assam kalong pan kan kata ya ka board bat ka ikhtiar jong ka sarkar jela ka jongi ka defeat no ya ta federal power structure jong ka berarti peniat rekam jong hari India kumba kalong menta hak tu ka schedule dang don tang masih wa kemo kila ban at sak senyang kumba PUI ki Kongres MLA na Assam ki ong de ban at lang ka senyang ru atau schedule kemud umla chu ban ra senyang ru sani klem jing bit jong ka sarkar Assam kin sadon le se ki parti ki ong at sak sekian at sau belang at sa kino ki merat ka mumut ba ka jela ka jongi ka ba dan ka budi ka jela ka badang yabam shubun ba ka do kan don ka cikta du ka ta ya jela ka jongi ti nak liang deputy CM badai menteri in charge ya ki merat ba ki veterinary ulakan pau hi ba kani kalong
illegal kalau unconstitutional kan kabil buat ula ong ini ba unsa shim khia ban ya keren ya kali buat kasar ka asam but satu itu ide ban sungku chai lomba kawai ka ban sakta lomba ya ki bru ki jungi ba shong ni kidon ki bru jungi ki ba kamai chapo da ka ba di dok masih da ka bu dukan ki di ya ki dok pelasyat ke dok masih dok di kini ru ken don ka jing sakta dok ta kata nalor kata kumba pio im ta hakaleng gari India kidon gitu ki kau raksha no ki chipaya da masih di kini la don gari ka an di kini le am thot kan sadon ke jing sha sho sha bom kan sadon ke jing sha pen sange jubor jong ki kali ki ban kit ki masih na awai ke jela sha awai ke jela sha makliang jong bat ka ba khadu hi ka bangi na kaliang jong ka seng ni la ai jumun ge om ba hoj ka ban neng kong long ba sarkar makliang ke di ban intervene ya kan ka bil la ne ka interwa jong ka sam bat ka arpat ni hap ni perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution ka long ba ka jela maklia ka haban kut jingmut ka haban tristom kumno ban pendap daladi ya digital kam bam do ka ne jela jung inom la ban syong ba kum ke jelangin chi defensa na ku ni jela tinggilah propose ba sarkar jela ka dewan wan ki scheme ki grant ki interest free loan but kui ki jing arab khang ba ki bru ki jong iru kin la baneri de masih de senyang de ki siar khang ba minum dipen kan na ki jela bat kebekut kolong bala dangiri hi ka dor ya ginong bam khamtam tangga baikit bai baru lada ot ngasngu kala hiardor arpo la khotka di nalor kata kan ai kam ai jam ki bru jongi kan penerus pa ki bru jongi ti la brief ni ya shibun ki scheme sarkar ki ba nakaliang sarkar kalong prepare la thu ya first feed mill ka bansa don ka jela ka jongi bat kui ya ka ba let's say kin long important han ban ye thu api mata kila ban kali na sarkar tin ring yo iba na lor ba ni hab ban persya ka ne bin ngas ngom ba sarkar jela nam ta long term plan pak nam ta long term solution ka hab ban wat ki lat kinti kuno pendap ya ka jingdon kam do ka jela ka BSF ka di paramilitary force ka ba kli da ka do wa mitya do BJP tilada ka BSF ka fail ban detect ida ki masih ban poi ka failure do ka BJP kom ketika failure jong ka ministry ka ba u former BJP president Uday Amit Shah ka sarkar India ka siu sipun ka bisa sa BSF ban patrol da interstate boda na lor ba kimla ban kach ye ki buru ki ba dum ki ancha ka jalam khlia kimla ro ban kach ye ki buru ki ba khayi bi ancha ka nak liang jong kaseng gila ada keren syai ka ka mo dom ma nak liang jong ngi persa jur ya ta ka jing ya khayi bi anya ki masih sa Bangladesh samar en khayi kumno sa Bangladesh tang jing don kam ha ka jala jong ru ngi ma bat pendap ti henry ban ong ba gani ka bil ka thmu be tang ta ban khang ta ki masih ban lecha Bangladesh na so bong pun kita ki BSF ke sa ta yu ba phila khang kadika ban patrol ke international border kadika kamram juga union government tilada ka union government kamla shu ban patrol ke border kalau ada ban IT do sekolah celah ban ada ka sarkar celah kamla shu ban IT kin IT do sepai ba kin gat hi siwi ba kidon ki BDP pada ki BSF kila ban kimla ban yada eta ka jala ka jungi so ban ong ba kadika kamram jong ni ui po ui kun jong puri truk ban yada ya ka border ka jong ti kata ka ding ban kong ba apat ka wei ka ban sku ban ong na tharai ka lomba omboro ki masih ki ba kit na ba ka jela ki poilu sa Bangladesh check ya ka transsix movement ka check ya ka transsix movement ka bopun hi ka poi heudu ka poi ki yo ki bo per jong ka jela ma khale pi nakaliang ka jongi haseng kum bakalong menta kan diga dang diga bil terwa lan ka an terwa kampat long ka an pat san kam ka assembly ka pat pas ti governor pat pas le se ula ban refer what to president ya kan diga bil nimla ban tip nomor kumbong ka involve ya ka interstate trade and commerce tila da jia ko governor ka sam pas la ni president usan ya kan diga bil dan nakaliang jongi ka di kamram ka jongi kong ban keren swaya sarkar nakaliya ban om bapet ka kata ya ka federal power jong ka sarkar nakaliya
Tela da kami clear government la di kita ki start ki jhat jong ka sarkar mekhlia mo kimtre ban defend ya ka mekhlia kimtre ban yada ya ka hok jong ka jalan mekhlia tiga diga kamram jong ni sing bahlang ban shim kan tibat ka jim ong ka jong pile sing ila ban shim kum ka suggestion ko hala da sarkar mekhlia kamla shu yada ya mekhlia kadi kamram jong ni nok shong ya ka ban wat hadu ban tit ya kerdok jong ka spun kut ne mekhlia ka kut ne masih ban le ta rekumbang ong kata ka di kamram shwa jong ka sarkar kata ka di ka primary duty chua jong ka sarkar mekhlia ban yada ya ka territory ban yada ya ka hok ya constitutional power jong ka sarkar jong ka jala la da kimla ngi ban sing ya ta